Kani ka khana kalong Shapang Richard Wambran Uweni ki pastor berublah syaksitom na kabanta ukres. Haka ba meningkong une umdei setia ukristan lane lakha ya u haka yeng kabam long kristan malapan san penrang ba ya u haka yeng kabam dan niam ai ro. Richard Wambran uyatu ialade kumne. Men ba ngadang kena ngam jiyo kano ru kecing hikai niam. Bat andang ladap khat saus nam karta ngalalong ubam ngaj belai pat uba baru nartam. Kane ga jinglong kami na ga jinglong kena bat kabak thang men sim ngalalong ukun swet nadu kisnam ki baning kong jong ka jing bat ngalaya kendu ya ga jing shar khai jong ka jing duk ha kisnam ki ba jong ka thma ba perthai ka thma ka baning kong. Hakapor bangaladap khat saus nam karta ngalalong ubri ubam ngaj belai ubala syong tendrai pha kumbaki komunis kilong hakine ki por menta ngala pule ya ki kot ki balen blai bat om namar bangam ngai ho blai na ho kres henrei nga isi yap isi im ya kine ki rukom perkhat da ka pamut dur ya ki balong ki bamma hadu kata-kata ya ki jingmut jing perkhat ka jong ubriu bat kumta ngalong ubriu ubada persya ting ya kane kaniam ong Richard Wambran. Bat ula ong si syuru wat langalong ubam ngaj blai don ka re ka kabam da syong nia ka bala penlong yang aban let teng syaki ying mane. Ngala syam bakalong ka ba tang ban syuyat na jan ki ying mane bat klem da yo ban rung syapo. La kumta ru ngam snuthu satia ka ka baja ha ki ying mane. Ngala ju snap ye ka jing ethu khana henrei kim kren ha ka do nut jonga. Ngala snus kham pha bo om don uta ublai lane om dan blai hakane ka purthai ngala isi ya ka rukom perkhat syapang ublai kum ukan rat yo bangi de ban ko ngu nga isi ya ka rukom perkhat babakla syapang ublai ya ka badan ha ka jingmut jonga henre nga snutenat ban tep baka donut ka badap da ka jing ka don bar ka yai hangno ha pedeng jongane ka purthai ka banga nga nga tep tang khendiat syapang ki jingmen jonga jinglong kena bat ke jinglong samla ngada kwa bakan don hangno ka donut ka badap da jing ka bayai syo hangaru ngatip ba on don blai bat ngada sngosi ru bakum uta ublai jong ka jing shamdan satya ong uni Richard Wambran chisen ha ka jingyale bakan jaman sim ka badon hapo jonga ngalalet drung haying mane ka wei ka balang ka tholeng ngalayo hangta ye ki breu ki bayadam kho siu bat kita ong kumno ngala perkhat bangaru ngadai bandem kho siulang hajan jongki ngan yo kem ya ka ka baki ong bat ngan bot ye ki jing duai ban yo lada don bala banja hangta ki riungat kilai duai bat da ka ba ong ya ka ne ka jing duai syapang ka thai soti kublai komaria ka badap da ka jing kumta ngaru ngalayai penbot ye ki kitien ki ba ong man la ka por ngalapet syakadur mau jong ka Mary thei soti Henry om syam la ja ka kumta ngala khuslai shibun syapang kata ong une Richard Wambran yalajang bat ha ka wei ka sngi kum ubriu ubam ngait blai ubas khem jingmon ngala duai ya ublai ka jing duai jonga kalalong kumni ablai nga tips khem ba phim shamdan Henry la da jaring khat ba pidan ya ka banga persya kamdei ka kamram jonga bangan ngaj hapi kadai ka kamram jong pi ban pan pau yala de hanga ngalong ubam ngaj blai henre ka jingbam ngaj blai kam ajing suk satya ya kam sim jonga ong Richard hakane ka por jong ka jing klumar baka jing kan ram jong kam sim kumbang la syam hadin pat ha ka wei ka shnong ka badan hajrong jong kilom jong ka Romania wei utemen misteri ula duai kumne ablai jonga ngala syakri ya phi hagane ka purthai bat nga kwa ban yo bainong jonga hangni ha khandau kum ju ru ha beneng bat ka bainong jonga ka de ban long bangan om yap no lamdanga yo walam ye ki jeu sha uji su kres namar uji su de ujat ben riu jeu henrei ngalong ubaduk ubala temen bat ubapang ngamla ban let keleng ban wat yo ujeu hasnong jonga ru amdan to walam me yo ujeu hasnong jonga pangan persya kat bakat la kabor ban walam sya uji su kres ka ka balak penlong yang abangan let syakata ka shnong ong Richard Wambran
ngam don ai ban le hang ta ka Romania ka don kumba khat ar haja tali kisnong henry ngala le tang syakata ka snong anda habala yo I bangade ujeu uta utemen misteri ula it yang hadu kata-kata kabang ngampat julam mensyua ula yo I hanga ya ka jubab ka jingduai ki jong u bat ula ai hanga ya ka Bible bangan pule haki por ke ba mensyua ngala jupule ya ka Bible batang kumno bantip ya ka rukom jong ki toki por henry ka Bible ka ba ula ai hanga ka dei da ka weipat ka kenja Bible anda ba ula ya thu yanga hadin kata ula duai bun kenta rengkat berkalok jong u na ka benta ka jingkela bamut jonga bat kalok ka jonga ong u Richard Wambran hagane ka jing ya thu bat ka Bible ka ba ula ai yanga la tho om tang de kidang henry ha ka thlik ding jong ka jing it bala thang penrhem de ki jing duai jong u ngam ju kham pule ya ka ong u Richard ngasyu jau ki umat halor jongka habang inu jori ka jing em bas new jonga bat ka jing em ba pha u Jisu ka jinglong tngit jonga bat ka jinglong khoi jong u ka jingshon jonga ya ka jing e ka jong u bat ula pediang yanga banlong uwei ne ki jong u hi hadin ba Richard Wambran ula pule yai pule ya ka Bible kala penlong ya ka mensim ka jong u ban kendu bat ban sngow ya ka jingkren ka jong u belai bat ha ka ba khadu ula kala Kristan bat ula long uwei ni ki pastor ba unang yalap ubala syak shitom na ka benta ka kam ka jong Jisu Kris hapo kari Romania kumju kalok ka jong uru kala long ka Kristan ka bala walam shibun ki paramen sim ba kordor sya u Jisu Kris de parlok habaya dei ba ka jing em u Richard Wambran syam la tip binya syam la tho sya phangga kmi bat ki kpa ki jong u henry la shubatai lingkat sya phang ki ai ki jing ye kendu ki jong u bakum ubriu ubam ngai belai ha ka bakhadu daga jing yalap jong u misteri une ula kalalong uriu ngai belai bat ula syak shitom hadu kata-kata hana ka benta ka khubor jong u Jisu Kris te kane kalong ga jing thu balengkat sya phang ga jing em u Richard Wambran ki don shibun habaya dei ba ga jing syak te syak khum ga jing syak wat penyap yo ne u Richard Wambran hagari Romania